Kawal kop kalanang jan kibapun kipriu kilas dang banya keren banya khana ya ki aka syapang kawal kop lakalong ya ki player kibarim kibayale kai haki por kibamenshwa lakalong ya ki player kibanyale kai hakane kasnem kibamenta kumjuru kidan kijinya keren ya kanu kari kaban kam klain ya kanu tim kaban kam telot hakane ka World Cup. Haman uwei pa uwei udan la ka jong kania. Hakane ka por nginyok banya pej ban nga khendiat syapang ka World Cup. Ya ka World Cup la sedang ban yele haka senam sijar kendai spa laipeu. Nadu baka sedang hadu menta kalong kendai pun riu senam. Bat arpo arsin yele namar ka pep haki arsnam kata hagasnam sijar kendai spa saupuar bat sijar kendai spa saupunriu namar ka jingki ka tmaba baar hapdeng kini ki snam ki balalai no kari Brazil kadai kari ka balayo banra bun sintam ya kane ka kop kata hadu sansin kata hagasnam sijar kendai spa sanpupra sijar kendai spa nriupuar, sijar kendai spa niupeu, sijar kendai spa kendai pusau, bat ar hajar ar. Ya kene ka tournament lapen yele kai, lane lapen long, daga kenhun ka baki tip ya ka, kum ka FIFA, ka badai ka kenhun, ka ba kraw bortam ha ka badai bat ka football, hapo jong ka pertai. Ha kene ka por tungin yo ban pej ban nga khendiat kumno kene ka FIFA ka kamai pisa bakala ban penyele lane ban penlong kat kene ka tournament ka bahe tam ha ka perthai kirkom kamai pisa kidon shibun hare hene ka por ngide ban sngutu ya kini ki sautli ka banengkong ka broadcasting right lane kata ka TV right ka bamut ba kino ki company ki ban pen I live ya ka World Cup ha ki channel jongki ki hab ban siu da ka pisa ka babun pha sya ka FIFA khnang bakin yo ban pen I ya ka World Cup ha ki channel jongki ha ka World Cup arhajar arpuar ka FIFA ka kamai hadu lai point sau billion tang na kane ka benta kabaar ka marketing right ki company ki siu da ki pisa bahe syaga FIFA banyo ban pen I pajba ye ki brand jongki ha ka World Cup lane ha gitu ki madan kumbangi syaj I baki don ki jingtho ki kerteng company bat kiwei ki rukom pen I pajba kabalai ka licensing revenue kum gitu ki bashna ye ki video game lane ki bashna jersey football bat kiwei ka benta ka basau ka dei ka bangi ngila ban sngu thu pajba da ka basai bha ba kata kalong ba ka kamai leng ba ki tiket ba ka di syaki pajba ki balik pej ya ka World Cup hapo jong ka madan kumjuru hapo madan kidon kidukan ki ba ki di ya ki marbam bat na kineru ka kamai da ka baka ka aiwai bat ka aibor bakin yo bandi kidon ki ban keli habakat ne ka kamai pisa hatu ka pelut ne em hoi kidon shibun ki jing pelut jing pensep jong ka FIFA haba ka penlong ya ka World Cup hanrei kini ki jing pelut kim patlong AA bat ka jing yo ka baka ka yo ha ka World Cup namaria kamadan bat ye ki jingtei ki ba kham lut kham sep la tei hi da katugari ka ba pediang ya ka World Cup ki jing pelut hi ki khambun na ka benta kitu ki badai pe ya ka ban lek ban wan bat kumjuru ki referee bat kiwei ki bor penjaj ya ka ne ka tournament kumjuru haman ka tim ka balayo ban ye sim benta ha ka World Cup ka FIFA ka ai ya ka pisa na ka benta jongki na ka benta gitu ki baya kun tang hapo jong ka group stage
kidon la kajong kajingyo nakabenta ka round 16 kidon la kajong nakabenta ki bajok final la kajong nakabenta ki barem la kajong nakabenta kawai kabenta kidon la kajong kajingyo kumjuru ka FIFA ka hap banai pisa nakabenta ki tuki club ki badan player bayale ha ka World Cup parlok la dapat sengau tenat kum kini kicai video sengau ban komen kenang bangin yo ban batai benia syapang ki ha ka badai ba kane ka benta kublai shubun